Keblai pi ki pai ba nang pai baro ha kini por ngi pedang songha kerpang ni pi we ha kini kijinga phliu jingmut balawan ra lingba ka saskam channel te ha kini por ke jinga phliu jingmut kalong kerpang bat i Reverend Father Paul of Andro Lingkot ibade i provincial Jogaslong province bat ha juga poru ide iwe na iwe na kinong pang balayo ya kini ka kinyang jingpang COVID-19 bat ibala cha sumaro hapo hospital Tementa ngagar part ipi ba pinyasong na benta ka jingmen toy jonga jingpi ba I Father Paul in Sashia hanga pi kat kum ka jing lap jingi haba iyo unik nyang jingpang. Te Father Paul I pedang sebai pi ke blei shibun na benta ka por ba kerpang jingpi. Father fiya sngoi nga? Hoi nga sngoi pi. Te ke blei shibun ya ka por jingpi ba ni ai nyo I blei try kenran. Ba hapadeng ke jing sistem ka bajur jingpi Hindi sai sin pila yo biang nya kamet kapat ke bakoi bakia. Te blei try kanat nong kurku kodo ipi fada. Te fada nginya poina shaka pam kat kum ka pang menta ka sing gede dah ka tin English COVID survivor story kemun pila su thok ba ki pai ba ki ba pet ila thok di kumbang ala batai mene fada Paul di we bala yo ini ka jingstom. Te fada ka jingkli ban kong ipi kalong kumno fi poi ban tip ba piyo unik nang jingpang COVID-19 Dening kong siap ngai ku blei ya ka saskam kam tam mi hilarious savio ki bla khot so ba nga ban yang saki ye kai ko blei lale ha ka jim jonga ha kini ki singi ring ka ba pai jong blei ki bla doi na propang nam ta jonga hoi ka ne ka jingpang jonga klas dang na do ka ar pui terik upna April azang man yo ka jing shit ba ka jinjar ho Tinggal lagi show Dr. Agarwala, OP Agarwala ha Police Bajar, udah ba Dr. Jong yang kesem jongi jaling kot hi, ba kumjuru ba uju sumari ngana do dangrit, tinggal lagi show bat ulai dawai nga na kebantasan singi. Ti hadin katang ladi ki dawai, ti haka arpu sau terik biang ngam so yarap, ti ngalai pai biang show doktor hi, doktor wang peteng gitu kijing do ki dawai, ba juga por pat Wai biang yang South Li ki dawai kuli, wong di de kini ki dawai. Open kelaru I ka dawai jerho bejonga. Ting nang di Henry ngam juyo thia ngado ka arpoi terhi ngajerho bai menang kami. Kawai ka ba te la kam nga ka de kam kecing kli kum provincial dimpul ke pol ka pun kampla da kita kisngi ka ba ka tayo ka ba mga penkre namda kecing transfer ki padar ki berdar hak province nam daw banay me ba de kita kadang pun kamba ba kikot kisla ga ba mga ngaya phe ngai kram urek meja ba shar rom ba bangari ben phak tu tayohi hingga bai Farah Daniel Kaji bari sekretari jongi jonga bengla pendap ya kam sya ga bang temu hati ya arp sotring ale emtang adi dawahi tama kamerap wala kataru ngadang yai senistai Henry haka arpu nyotarik persajonga klichim dawai nai Dr. Agarwala la kelis pangjonga te doktor ipu nga yang long kuno ngam pada so klain kamer ngadang long hing jerho jing shit yang parar ka bahaba pelik tes no leino pates Nazareth te nga hakar prater nga kongo I doktor Ogo Ope Garwala pat nga like men step mereka bu driver bandai syaga Nazareth lapun sister Norin beri ambassador masun poi hang tehi kile ya ka tes kile syu terap tes bagi syamba ngadang long negatif. Hari yang parsuhun di istanurin palai iya nga ka pher kamet ka par ke jonga karakom kedur kmat ke jonga ti istanurin hi yong kabha bale dekiwegi ki tesru ti la khodi ki doktor glawan ban examine nga klale khai hari ngata ki ong bdi ban le x-ray ba hari haka x-ray kain ka sapau ta ba ki tor jonga kim long shu hawa kan pneumonia kala sedang ban jur hapo jonga ketika pneumonia ke bardung hapo jonga ketika jur ho nata kada wen kita bam la pentlot ki kitor ki jonga istanurin hak to por yang paran wat lik phai shu shi sa ano ka wei lai nga ka wei ka isolation room ting la sa hang to hadu khat wei steng ka ba klayo yang to test ke balai jar tam karar tiai karar tipi ba to tes ke bai hang to kain lab ba
ngadon yo COVID-19 kumjuru buat pneumonia itu. Okay. Te kau ban tip lu hakan gor kom fada pipoi yo ini kenyang jimpang COVID-19 yo lesi pila ban kenmau yo P1 sano ne pi kendo priu na pila ban batai knya Keba mga ngamla ban sutu sisa na ngayo pitip mo ngalai sini satai ngai kendo kawairu ngadon ki meeting kawairu ngalai sa ngalai ban ye kendo ki padar mongoi pi ke port transfer jonga keba ngalai sini satai ti ngamla ban sutu sisa na kawan keba mga ngamla ban perkat hadu menta takin keba mga hadu menta ngampala bentip nai directly kawan nai. te fada kembang iba pila stom jur mau ba kadap hidang dana pa hospital te hapeng gejing smar te ke ba pelong pa di pi suki ba pin recover na uni kunyang jingpang COVID-19 kembang ite ba bon ru ban suya kren gejing sya kata kat kum ka report ba yo man ka singi ba ka DHS ki bon ru gi bre ba khla te ke ba pelong i pi ba pin su kat kum gejing sngo jing pi ba pi recover na uni kunyang jingpang Kabaring kong kaba mga marsan TV bangaran positif ngamdan jingting kata kaba ngamdan jingting apo lali Henry kaba mga ngadaya jingting kadaya pneumonia kabari kejumpang kejonga kata kejumpang kejonga kaba mga tip kadaya jorho Henry andala layo pa kajing sumbar kerpang besta nurin ila ay mensi mga wating kumjuru ki nurse ki doktor kemudian hangtur kelawinga bahaba lara inga sya COVID room ka ngikot kari ka ICU ka ba hangtu kan ka ba Dr. Arnab ulawan cenga father kejumpang jongpi kalong ka bajur critical you are really critical ka ba mga ngasung thuhi ka ba mga masyam jerho ban prihar mesim tiklabu bor ka oxygen nadu ka marsin tip hi ba ki lang cenga perikam klabu oxygen maka oxygen nga kalong border sisa below border kaba mga jar siya ban biar mesin Henry kay kaba mga ang hangto kadai kabaring kong kadai kaba nga kongu yaki doktor kamtam doktor Arnab bagi doktor kat baki ong nga le kani nga le be kuma syong ipi nga sutia abi hapo jentia syong no kang thamakor no ka kabam kadi kalai sabar natong sedong ngale ha jentia Teka ki nasu kat no kejing sumar kejing i kada kejing i kejing ki keba maki kelas sumar ngawan perkut yang ahi bat kedawai keba maki ki ai man ka kenta keba maki ki dimle bakum jur ki doktor ki wan bor ar pusau kenta ki doktor ki wan man pek yangi ki bapang mnai tang yang nga ande ye ki bor ko kitu badan hapo kamra baki we kamra ru teka ta ki keba ong pi kejing kungu ningkong ye ki doktor kar baki ong ngale iki Oi kamdi ka basuk bandon hapo jentia bantia. Ada kita kaba mga kongking. Kaba ar kray kamon kaba juhat ka jonga kaba long kerpang kaba mga ngayo nalendet. Ngikot that inner strength kaba wan po. Nanti kadai ke jing duai kaba ngangau ayu Malaysia pada ki man ki para jonga ki parloh ki parjo jonga ki bayi ngasam jonga paro ki pa jong blai hapatlai. Mdai tang hapo ani India partai hi nadu rectum major baru ki bahapo na rom rohoi boy nga bagani ke India ki para exista ki bordar ya Archbishop bala Archbishop Victor bala juong nga bila duai berboram da junga but baro sisa bala duai nga kata ko ai boring na po kong pin sakoi kata ko ba mga ayo kata ko ti hakapor bi doktor ki oi nga ban develop haktin medical term ngikot lying prone ban tia develop nama ban mi ke oksigen ban increase ke oksigen matia peluk khat ar kenta singi hak ar pusa kunta khara kenta singi matia peluk baik ber kamri ke basuk skep jonga kapang kamet jonga kapang mentia peluk khara kenta Henry nga ong baik ngari bantia tinga tiap peluk kunta tikat menang tiap peluk pat ngadang yo bor ngala ban ngamdon jerho ngamdon kata kecing ban penher mesim kam kamdon kecing ye dikira kita ke ko ong pi kata ko ong po ngan ye le ngan job
Bakai ke basut na de kat bang ngadang tia peluk untuk ngam juklat bandawai ke jing dawai jing snai jing blai bari ke rosary ma ti buring ngai jengu benai jemang ke mana testi ngadwai man ka tu por umdang yela de ngadwai ye ki pai ba joro ye ki doktor ki nurse baro ngadwai ye kata ke ngopi ke jing kongu ye ki doktor ke jing kongu ye ki nurse kat ba ki ong kat ba ki ptha ka ba lai ngong pi ka de kada ka bar golong ba ngadon ta ka mon ka ba jwat ka ba ngadei ban koi be ngadei ban yele kam dei ka ba sup hari ngahap ban yakun teda ski ki doktor ki wan chenga Father Paul bilang gumno I'm feeling better. I said, yes, you have done it because you have the willpower. You have the right to live, and therefore you survive. Within few days, you are able to bring back the oxygen to life. That's what because you are. Kita bohong ki doktor ba, mga siya nga don kita mon ka ba banyale. Ti kita kay bang mga ipi, matang ki pai ki men ki para jonga ki ba don pang jing pang jistom. Makwa ahi ban ong ki, wat tien ka bang ong mene. Kabar ko ngu ye ki doktor kat baki ong ki nurse ki badon hang tu basumar ki nang tapan kaman ke bajuat don kita ke jingek ke baskam ba pide ban koi bai pide ban koi hoi don klip mar ki bangong ani we ke sing trai kasnduk junga kan sedon sebar don ni klai klip ba ki doktor gong critical dia bokot pat em ngade bandim play dong ai nga la i nga baula nang sumare nga taging ke bamang yo bor hadu mentah. Okay, for the kanong got kiba basumar lang pi ha to room bat ya pi but kakum gajing sound ngiron sangut kamera ka jongi kini ka kamera ka bat thmai ki dang chumi hi to por ba mangingi yo don we doktor lari na po mo chayao dang lai pen snam don argut ki kentai hang tai kitu ki wan ki lai kitu long ke jingpang joki kam da khai kam da jur pula kembang ni doktor lari ban mangate iyo ke jingpang ke ba kala jur shisha. Okay, kamu happening gini gi sni ba pisha sumar tak kamu pilong conscious bet pi kendit beriu bet kamu pi hilang itu gi ni tang oxygen bi kadon hangni kawai kalong bu doktor karna bloinga Father Paul, if you do not obey us, if you do not really what called take care of yourself, you will be in ventilator one day. And therefore, kata about doktor wainga kabor bangam dei benda kam kai na takara wen hagato kapor ka ba mengi ngon ngon jimut berbor kai takara habor bang tiap lubru kam dei ka basuk henry akan ma berbor bang dei ban kai no therefore the katkum ga experience jumpi kalong hakan kar kom smar nama phi te phi thia po Nazareth hospital phi ikno katkum ga jing smar jong ki medical staff angte nadu ki doctor ki nurse wat baro kajing i ke jonga yak Nazareth hospital nadu sister Nurin ki sister nadu kasing ka bang manga rung po emergency nadu to por kat no ki brom nga ki i nga but kira kata kajing sumar ko kai ka pakrpang e ka bang la po covid room ta hot ka ka ICU ka ba doktor baro ki bawan ban pej nga ho ngami thui ki nomor ki bar ki doktor ki na sadum tang ngami thu tang doktor Arnab sisang rei thu yu mamu ba sumare nga ar pusau kenta ki doktor ki dan hang tu kinasu ar pusau kenta kinas ki ba ai dawai ba kinas ki ba ra bam ki wan ra bam ki wan pengkhui kamera tu kitu ke bang ke jing ke tak mensi mat IT yaladi doktor barkinas kerega mahul management joka Nazareth hospital kabam ki doktor kinas tu ndai bagi wan da kata jing so si hari bor da jing kuman ngaji sngo bagi nok kinas tang kiar khi hapo kata jakaru bagi jaka wa kamera jungki kadang jing kemen ke bamaki kamu kadang tak mensi makli ginas kumno pimla sisa hado ar karakan tapi khong lagni hoi padar ni phong kadai jing jen jar ke hado artam dei bukut post app comment henry pat ngila sim kata ka kata ka jing smai ni kata ka hoi kata ka jing smai ka jing kular bamangi de ban sumar ya ki bapang bastom kata ka bamanga i ya ka commitment ka ten paring
dedication kamen sim IT lade ki doktor bat ki nurse han nasran shisha nadu kamen sim na ai ke jing kuplay kerpang ya ka nasr hospital bakata ki doktor ki nurse ke kamen sim tray da ka jing kamen sim tray da ka jing IT lade kamen sim tray ka ba amdai ba perkhat ka pisa handai kata ka ba IT mon lade wan sumar ya ki ba pang kerpang ini covid-19 nga kelinga ju keli kinas ki ba wan hang tu ban sumar kede kata ba ki doktor tagain ka banga ai kuplay kerpang ya ka nasir hospital whole management porok ko we ka banga kwa ban penapa ba asisha ba ka nasir hospital kede na hospital wala IT lut ya lade na ka benta kitu ba pang ka bam ju kam bom ju ono ikibre ban num dan jaka ka persyang kala ka dia banya kam ta me kitu dan kam ICU ban filter kai be hanaram dan kitu balam no kiwe gimna andra hadu mentai karena sa kam ju kan tai ye no ai ku ble nasr hospital hi bro koi kerpang istanurin bagi sa baro bat ki doctor bagi nas kata ka jing ku ble wa jing duai ka ba manga duai man la kasi na kam ta ki doctor ki nas amrei tangan nasr ki hospital ba per ki bal sumar ki basumar ya kini bapang ya kini klam covid-19 Okay, for the ya ke jing ro ri pide ubriu uba klanya ke jing mo berkat but ka kini ka strong will ma jing te na kwa ban tip na kat kum ke experience jing pat na pedeng ka shispa person kan no try ka jing ma jong uni u covid kan no try fin rate na ka shispa person hatu long ba ma hadu kata ta ni ga don ga we ga benta pat but ong hi ngong pi kata martin yo so bangari positive na kam tiang kamut yang hi omdon covid hanga simet ke ba pentinga kede kata jingpang jong pneumonia ka bang la yo advice dan mensua de kata ka ka ba bau tau jingpang jonga reskiski dang latip ba udon lakta ikitor ki jonga ho kita ka jing kitor jonga tip bi kada lemba ka dawai le ban bangan koit barkai kita ka bang pi ka oxygen ka ba duna hanga ngla banyele hi ti song pi sin da ba covid-19 haladehi ngamla badong ba upenting nga don ki batieng halenga tip ba umdon haka jingmut ku jonga ila kum da ong kidon ke doktor ke bang body positive hoi positive na priang kita body positive udon henry ke ba mga OIP ki pa jong blai bangim de bentieng ke pa ju pa baru bagi bentieng henry ban perkhat il ba hoi ngala yo na priang bat ngade banyele yoni yang Jepang dengan si ong red hanga marwai hi ke bang tip si ho ne arpo dan num dan nak si spa hanga hi marwai si ho ne arpo ngam tip andai ke bang positive tu supriang bagi ong man dia positive telah samno mala yesu simlong positive piaban saku dang tu apa kuit takadau piaban perkat da kumai pat kumno ban priang ya kini kecing yo mo pipio tingis tuntanat banyak skau kita ke kentian ai mensiam na pi fada nama babu ni gibreu ki kuslai ha ke jing majur khat tang na ke jing tieng jong kiru kla ka banjor ka jing stom ma te kamat ngila masu thu pidi we na gibreu balak don rupa kamat ka jing stom ha kamat te kamat kat kum ke experience jong pi hatu ni covid u nyon bha tangki ka ki balak don jing pang jing stom rupa kamat ne what ki bam don jing stom ha kamat ro kat kum ke experience jong pi fada hoi kai ke ba kindet batai nama doktor agau okupi agarwala ula ong hi yanga ba kare ke jerho kare ke ting shit nama mu upat itu ngatik ba la bandai uni u covid 19 yanga umma be tu tara nga ka bah balik tes te hatakra ha balik tes kan latip bangaran uta covid ha apo jonga hen kan ba ong ipi pat kata ke jing omat ke jonga ke ba manga ngi omat kalong ba kumta kan hawa uni covid 1 ngam na ban so thu hakano ko dur ke ba manga ba penting si saya nga kuma piong na kata CTO ke ba manga yo pangong pi ngam da kuslai pla de covid na mar balai ba ngada bun kam si saya ke muju perkat jonga kala her sewai Henry hakata ka ba manga li check up kare ga mun kong na kata ka jupang ko amtip dan ayu po jupang jonga
Tegrau ki doktor ru kelas tip badai gitor. Ti habo ki ong pa dan so positif te mat tau covid ulang rung apa. Ulala banai pentelat iki gitor. Handai ki ai ke baun kong ke baki doktor ki ong ban. Handai ngin ai dawai pi na ke benta gitor om yo covid. Kamai dawai yo covid. Ya tu bang. Ya ai dawai ya utor. Man penhlanyi gitor. Man penyo biang kita ke oksigen. Dia kata ke ba ngikot ke positif ke badan hapo ke jembut jangan lupa ngadi wan kot ya gitar yo covid kata kan ngadi wan kot ya kata ke cerho ngadi wan jembut kot jumpi ya ke cerho ba fada fi yasngau kala break ka voice jumpi kala ja yes ngau ngai yasngau da ma ka break ka sakut fada ka voice ka sur jumpi dia ngaka syai fi yasngau la ban beteng hai kai ke ba manga ngong pi na do te fada ke ba manga ngai ha banga yo kedi kita ke ba ngong pi odor agwala kwa me thu enga hari wong ke ba balik test hari ke ba manga ngakwa ban so thu ba ka jingkot akwa kede yautor yak pneumonia ban yo ban pengkot yak jerho yak ta jing sit om yo kuyang jempang om tau ka khlam om tau covid 19 bagi om hai kata ke bas kede ban syai to ban ni tin fi kindiat te kuma hai te ban klik tin fi fada kindiat kamat happening jing semar tu gisngi ba ki semar fi dai te kamat ki kham stress ba ya ka jingpang jing stem ba phla don pa kamet ne kumno hoi ki stress be ke jingpang jong kata pneumonia om yo covid covid suki umi utulat hi hakamat jonga namar bang layo kita ki dawai ikut ke antibodies kila sedang men increase hapo kamet jonga tiki ne ke antibodies ke ba ketin pareng ikut medical term ke ba kini kiele yauni covid mar ki penyap yo covid de hada kara wa haba ki test hak ka tarik na yo negatif de ke juga por menta ki tor jonga kelas nang bah ngam dan disit syu kajer horu kam dan syu kata ba ski ngang yo bor mentar ki exercise ke ba ki doktor ki ayenga na lebi man kesngi na put iki dawai ke ba maki anginga bandagam di pakai exercise ke ba ngale sansin sisngi ban pengkhanya ya ke jing penhermen sim kumjuru ban pen ya ban pengki biang ke snam ko jonga kan sempor nga ki ang kuma arteo lai tio ni sipna arnai asu tu ya ke ba maki ki doktor ya ka met jonga iski nan kwat bangan yo biang ya kata ka mencuba tingila ban sung thu gamat kuma pi ai rating ju pi ne na ka chispa pyong tang chi pho ne ar pho te ga bomot pa ba amat covid dei ro ba ma than ha ro da ta ne yule se kat kum ge experience gi further galong ba da ngi pen khan hi ya ka bor met ka jing im jingi galong ka don happening ka jing sha jing khan kamat kam da tiang than dei further gamat kamat ka don galat ba umi u ja hi toy unjai nang ta ko amon pi kabam kamau pi ben bam nasungu yu blai na do banga dangrit na do mentaru nam jujit bam kat banga yo na bam bai langaran ha Europe ru na bam ko bam jengki ngaran hari India larang lai sa South dari India sa Kerala na sa Tamil Nadu na sa Hyderabad na sa Bangalore nga bam ko bam ngawan sa Assam nga bam larang lai sa Bombay nga bam ngawan sa ni ke Rimizo na sa Port Tripura na sa Barak Bali ke ba mga ngayay ru nga bam kalong mga judit bam data kadau kat baki ai hospital nga bam bai dan kapor baki ai klem sini kasya dan kapor baki ai klem lu ngam ju porwa nga bam bai kata kalong kai ka bang bam yong bang nam bang ngam so tho ada kai bang ko aban bang ngaban pengkhan ya kamet nga haban bam bai ngam le ban jit bam na ta kadau ngadai ban bam bai ban pengkhan ya lade terus ko further kerang ba kini kejinya kan jangan pi kolong ba kibriu nama bon kila kelumar jemut kibla tiang la bon ba kamat kila perkhat bi ba sen ayo covid te kamat kalong rezeki be juga jingim te kamat ye kini kibriu ki ba syait ba klan kamba dan ba perkhat ba dai dan hakini kising ba khlat ru ki dan ba kakerta kadang kena ru ki khlat
hande yo le se to kai ga jing kat kum ga jing sngo jung pi fada ado David u covid bi ne bigi klat ne yo le se dan da kowe kowe ka daw kat kum ga Bonin explain kong pi pihaban sumar de nga ngano ipi nga klam sumar de sitayo kalong ba ngade ban lay test ngade ban lay nazaret Henry jaga jing bun kam ka junga Henry ka jing tiang tiang ta kada nga karpari ki pai ba ba ro kinu bran ka jing shit ne ka jing jorho bakin lay wood syaki doktor ban pa test kerpangai ban lay ka test man tip susu eladi pilong ko ba kumno hai pidon kata ka mo ko pari pai ba pamni bam tiang ye nang dapat ka mangingi di ban le ka ba nga kerpari pai baru bakim dei ban tiang si sayu ni Ukraine Jepang ndi ban tiang tawo pi ong bai udan mde bang udan Henry pat ubala ban sumar tiga daw ki doktor ki kot ki weringi baro barwan sakmat sisya ban le ki tes ban yo ka jing sumar kitang sule ka jing sumar ko ba arsing laising sausi wud ka jing sit ka sahir nanta ka jing jorho jorher ko menta ki persa jonga hayeng kiyo persa jonga kiyo haye hari mangong pi wud ngapun sa Nazaret menta ki dan Nazaret menta ka akhlak tengong kiru kiburi ka nuksa jonga ong yele waju tiang lai chak jing sumar pinyo dawai jorho ne ka dawai jingshit pin se yo bale ta ka exercise ko ba mga ngalale mentay klaklan klayo obor biang baro ngila ban yo ignu kan Jepang kata ba ki yong baro blaban yo harangim dei ban tiang kai ko men ko para beje baro ani satla ka perthai kerpang ni rindia bagni dang setil bingi ha pangani ha reach haslong to se ngin nom tiang ya uni yang Jepang hangin nyale pad uni yang Jepang udon ngong pi udon kumbaki doktor kelong udan Henry pangim de ban tiang yo kajing dan jungu ringi de banya le kanyu persa kay ka bang kwa banong ko kubol ka bakhat do ngong pi tolej ban ai ya kani ka vaksin nakarpa di pai ba baro hoy ngam pariyo mga ngampar ngaway ka por ngadang bu por dek doktor nga ki ong sawan hadin live night Brian mak antibodies ki buan ba komet junga ki hadin saw na ngala ban nek ngisai pe mandai ban ai vaksin makani ka vaksin ka kampen duna ya kani Jepang kidon ki belayo vaksin arsin hanya kidang yo inu covid hanya ipat kala yo pak yo yang kita makam kloy yang kerpan hi pai ba baro nado iba kapras nem gomolong sarkar ong bangin lay ban yo ya kani ka vaksin wat tiang hoy pinyo jing mit army nilai mit waju tiang kan sawan biang kibun ki perlo jenga ki ba ngai mesin ki ngelai waju tiang pila ban yo ta ka jing sit ka met pelawan yo ta ka jing pelawan QBP ru pressure lewat tiang suki mentah kelak la yo berkelai la yo biang ta ka jing ko jing kia ko bamnai ta ka daw khot pai ba baro ban yo vaksin kat baga de sorka kadang kani ka por ni sngo yo men sim hadu kata da fada kani ka jing kren mat pi yo le si gini kibri ki bapet ya kani program bat ki ban sapet khama din ru atharai kala weng war ya ka jing mat khat jingi ya to ka jing ting nama babun hi ka ba khamma tam kadi to ka jing ting ma fada ka bangidon ha ka jing mat khat bat kawan ka jing du jing kermen ru yo le si de kubli shibun e fada ya por jing pi khamdam gini ki jing pan sha jing pi te fada hendiat e pi dang dan na kreng jing pi ban khado kumbaga ong sarkar kumbaga ong bar ka doktor tu ngine deng ya kani ki jing deng khmut next center ban light ni ge kumjuru ikikti bangi ngin site ba kumjuru bangin penjengai syai iwe pat takani ka ba mangi haban sumar ya lade kita won kame bangin sumar de kumbaga sarkar kumbaki doktor kumbaki tu ginong sumar barkoi ya uni covid bagi kerpat syai ngi banungin deng mask mai ong wa kumjuru bangin site ikikti sanitize ikikti nang ta ba kun penjengai lade kita ka ba mangi haban ko ngu in buram iwe pat kerpange ya lade badia ki bai pa dei sibon te pai ba bro kat kum kutuga filaya sngohi mentabat ka longa khobor ka ke khobor ga ba ai mesim ngi hadu data ka ban kong gadi kata ka message bai fada ai ngim dei ban tiang di man pen klan ya ka jumaj bakhat ya ka born mat ka bor men sim or kham tamru da kum nom long di ban phai barobor shu blei limba ka jing dwai
bat nalo jong ka jinget jengi bangile apa ka jingim ka mauro bangin long disiplin yerdi bangin pikir yeladi ba ka ing kasam kamtam gi fadai la kunturu halal karkom karkom bam karkom di khanam gi long gibri bachat baklan bat barbor bot yak jing batha jong ka sarkar bat fada kindiat kamba lashai ha ka balang catholic selensar insarakhi ya kasngi pendekas kasngi ya jinghiar jong mensi makhoi Tifidan ka message na ka kubar ba fikwa ban ai na ban tagi padung baro ki ba pait ya kan program ni kau nisha na kwa ban ai ka sni kha basuk ya ka balang Catholic ya ka saskom ka jinglam jing Hilarius Savio ya ka Shillong Archdiocese kumjuru ya ki lingdo iki reuniam kan thei ba chinrang iki khon jong Don Bosco ba ka yeng ka sam ni jong ka yeng jong Don Bosco baro khawai na kwa ai sni kha basuk jong ngi la shai ka sni kei ka banin konge ka ba manga nga kwa nai ka khubore pi ko man ko para bije bo min sim khoi udan ha ki yeng ki sem ki jongi min sim khoi udan ha ukpa baka kame min sim khoi udan hakik me ki pa bat ki khon ki ti min sim khoi udang trekam haki yeng ki sem ki jongi ta kai ba manga nga kwa ban ong ya ki yeng ki sem ki jongi ki me ki pa ba ki khon ki min sim khoi udan ka por hang to kum ba u min sim khoi wan her ha ka yeng ka sem ha Nazareth ha ka Marathisti bu Joseph bu khoi dai min sim khoi u ba ai bore ka Marathisti dai min sim khoi u ba ai bore u Joseph bu khoi ba de hang ta ken ba uni min sim khoi u wan ban long do ha ka po jong ka Marathisti ba ka Marathisti ka wan lam yo khon jong ka ba de tra Jisu ling ba min sim khoi ba de min sim khoi ba ai bore u Joseph bu khoi man priang ka Marathisti kum ka tnga jong u man priang yo Jisu kum u khon ting jong u ba de min sim khoi ba ai bore ka ni ka yeng ka sam ha Nazareth ban ya chakmat wat chiteng mit ban ra ya khulung Jisu ban pet che Egypt deng men si mo khoi ba ptelenti ubayalam lenti ya ka yeng kasam ha Nazareth ba deng men si mo khoi bo yalam byang ki sa Nazareth ban im hoi kata ka jinglong duk ka jongki hare ki khamdu jing karmen namo men si mo khoi wai bor ki na do ka sing kha jong ton jong u Jisu han ha Bethlehem ru kam dei ka basuk handai dei men si mo khoi bai bor ka Marathisti ba Joseph ti ko men ko para bi ka khubor ka ba tam ka ba mga pi to dwai how men sim bukut kumbau la kha ha ka jing im jungi lengba kam baptisma ka madau men sim bukut men sim bukut udan hapo jungi iwei piwei unang ai bor ai so ringi simet ha ka jing im men sim jungi ha ka jing im Kristen Catholic jungi ba kerpange ha ka ying Kristen Catholic jungi ka banga kwasha ya ulong kpa ba ulong kme ban dwai berbor how men sim bukut namo de men sim bukut uba penyeteli yaki haka sakmen jong ka jingken ti kurim de men sim khoi uba tela kam ki ban ie iwei pat de men sim khoi uba pun ra ki yaki khon ki ti sha ka yeng ka sam ko joki de men sim khoi ru uba ptilenti ki khon ki ti man phe pensan ki teng ai ka khubo ba bha uni men sim khoi unyarap yaka yeng ka sam jongi yeng ka sam Kristen Catholic jingi yo pa ba kame bi khon bandap berbo da ka jingai bandap berbo da ke jing kerman bandap berbo da ke jing ie bandap berbo da ke jing sania bandap berbo da ke jing ya sam lem iwe pan bandap berbo da ke jing rublei bandap berbo da ke jing sko thu jumut dan bandap berbo da ke jing start blay ke pange bantip susu ya ka tin jong blay ya ka tin jong blay ke Bible bakin pule da ba maki ke dwai shisha how men si mo khoi o nyaraban pensyai ki ya kata ka jingmaya jong ka jingim ka jingmaya jong ka yeng kasam ka jingmaya jong ka balang Catholic ka jingmaya jong ka jing don jong ka Marathisti hang ka yeng kasam ka jingmaya jong ka jinglong ka yeng kasam na karpa sisha ba pinya dwai na kasi la chai
mangaru ka satwai kerpangai ki ying kisem ki jongi paro hapertai umdai tangki Catholic umdai tangki Kristan hewe ki jai nyamru bakin don kata ka jitli uni mensim ko unte lakam ki la ka jing e ki jengu la ka jing kerman ki jengu te sai sien ngai ke jing kublai si boram besuk yapi ha kani ka si boram wan dia jong mensim ko hangi ibai biwei wakum jurung kwa ban IP ka si boram ko besuk ha ka arab sauterik Kasiburam jong kamaria kana rap Kristan nadwai sia wa kami beneng kanyarap sia ini yak yeng kisam Kristan jungi yak yeng kisam jungi baro haperthai bakindan bubo ka jingi i ka jingi teli ka jingi sania ba ka jingi rap iwe ya iwe pat apreng pa ka kami barki khon kifti kublai shibon shibon sai sin fi fada bat ka khabar ba khaddu na banta jung phi baro ki ba pe program sai sisien ngilong berbor ki bre ki ba saya berkanya ke jemaah berkat, but yang number one ada kejengkeman ke bapa, bah hakwe gisni, yang sana baik banyak kon unik yang jingpang belasar jika perti ya ke India berjalan jungi, but kumjuk ru tu sim kenika kubor kerpang na benta kitu ki bakam imkordit hakum kenika por jadi si ki babelas ki ba duna ka kamai ke ji, hal ni sungtho ba pila do nong sibon kamtam pimyo ke belagasni kumnoban pendapat yang kisem. Hendai yamanta tu baka putih ke jela kadang yo kon unik yang jingpang yun sim tangga wega benta ba ngila pendikana ildi ba ngila don tangga bam khendiat pinya im ha kaba na kaleng sarkar kadang ailat na kapor sekor ban pli dukan ban pinsayo hi kawai hagwe si kalat bat ngenget scam ba hagasi ka bangin sa job bat baro ke kolong de jingr khujong blei wa kubli sibun ya pi baro ba kubli sibun sai sen pi baro kerpang i fada pol lingkot na ka benda ka por jing pi Tiasuk. Boleh sebut. Tiasuk bola.